Hello, pajak baik. Napadiang sobha ye pi. Hagan ni ka YouTube channel. Ka ba internet hagan ni ka ksat. Pej ngan pen ye pi kan ka ksat mo. Pej ka jing internet. Ni ka jing internet. Tu ki ba it bhai ka meriang. Kin pej bhai ye kan ni ka. Ye kan ni ka yu. Pej ka jing internet. Pi ni em. Ka jing internet kan ka ksat. Nga ba i mar khodang ni tengah ye. Nga ba i mar khodang ni tengah internet bhai kan ni ka ksat. Ni. Kita memang kan ni ka ksat ka don hagan ni ka snong. Snong yu kan ni ka snong. Kasnong Sherwang ke bahapa po ke Eastern West Kasil District kepada hapo ke State Meghalaya Jongkari India beije jengi pet kini ci umru jebe tenat kebai tenat pet kita kilumru pet ni kedi tenat namla phi ban le cheri sitei nambar kalong fus bang ka tara hap hustiar ba banwan ban i phi pa ba kum kini hap hustiar ba hap cha skor ba hapo kamen sim kum no kayalam ada kamen sim kam sya ni haban kiar kum kini marka don ka jiman saw marka fus ba ko kubai sibon pajba nakam ta ke jingkmi jingpi ya kan ke video